Ïaroh ïa U Trai ba nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad phi lyngba kane ka khubor kaba ngi pynsngew na ka por sha ka por na ka channel jong ka Potternet. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba kane ka channel ka la don mynta la 15 snem, ïa kaba da ka jingaiei ka jong U Trai ngi la poi haduh une u snem, ïa kaba ngin ainguh ïa U Blei namar ha kine ki 15 tylli ki snem ngi la i shibun kiei kiei kiba U Trai u la leh. U la pynim shibun ki mynsiem, u la pynkhiah shibun kiba pang, u la pyllait ïa shibun kiba shah teh shah khum ha ki bor jong ki ksuid ki khrei. Bad ngi i ba U Blei u la trei ïa la ka jong ka kam ha kata kaba ngi la pynkohnguh ïa kata ka jingkhot ka jong u. Bad ngin nang ïai shakri U Trai, bad ngin nang ïai phla, ngin nang ïai ïalap ïa ka gospel tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Trai. Ngam tip phi la sngew ngiah ïa ngi ne kumno ne, phi ïohsngew man la ka sngi ne phi la thait ne ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngin ïai pynsngew bad ïai pynsngew khnang ba phin nang ïoh bor na ka sngi sha ka sngi, khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingpynshlur ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi, khnang ba phin long ka daw ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Hooid teng teng ka wan ka jingtlot, hooid teng teng ka wan kata ka jingswai. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai u pynshait bor ïa kita kiba sngewlwait, bad ïa kita ki bym don bor u pynroi ka bor. Nga ngeit ba U Trai un pynshait bor ïa phi da kaba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Bad nga ngeit ha kane ka por ngin ïa poi sha kawei ka bynta ïa ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh. Na u Markos ka lynnong ba 2 bad kata ka long shaphang u briew ba pang ïap shiliang. Ka Baibl ka ïathuh ba haba U Jisu u don ha ka ïing ka jong u, ki briew haba ki la ïohsngew ïa kata, ki shim ïa kata ka kabu bad ki la wan sha ka ïing ka jong U Trai. Bad haba ki la wan, ym dei tang arngut laingut, hynrei ki pyntip ïa kata ka khubor. Ki la ïa wan lut sha ïing jong U Trai bad la khapngiah ka ïing ka jong U Jisu. Bad hangta u la ïalap, bad hangta u la leh shibun ki kam bah, bad ha kaba kum kata ka por la don ruh uwei uba ïap shiliang u la wan poi ha kata ka jaka, ha kaba la wanrah ïa u, ba la wan ïalam ïa u da ki saw ngut ki paralok ki jong u. La mut ban pynrung namar la rah da ka jingthiah, mut pynrung na kata ka jingkhang bah, la khapngiah than ki briew haduh ba ki plied ïa ka tnum ka jong U Trai. Bad ki da pynhap na kata ka tnum, ki da pynhiar ïa kata ka jingthiah. Bad ba U Jisu u la pynkhiah ïa uta uba ïap shiliang. Bad nga sngew kane ka por kaba mynta katba nga dang kren ïa kane ka khubor, U Trai u ong, ka ïing jong nga ka dang plie na ka bynta jong phi. Ka jingaiei ka jong nga ka dang plie na ka bynta jong phi. Don shibun kiba ïap shiliang ha kine ki sngi. Ym dei kiba ïap shiliang ha kata kaba kynja doh, hynrei kiba ïap shiliang ha kaba kynja mynsiem. Ba U Trai u khot ïa phi ha kane ka sngi, u ong, wan sha ka ïing ka jong nga, wan sha kata kaba nga dang khot ïa phi. Ka jingkhang ka dang plie, ka lynti ka dang don, ka dang ailad ïa phi, ïa kaba phi phin nang lah ban ïoh ïa kane ka jingpynkhiah. Kaei kane ka jingpang ïap shiliang? Nga sngew ba U Trai u ong ba don bun na pdeng jong phi, phi don ka jingpang ïap shiliang kaba kynja mynsiem. Hooid, phi ïeit bha ïa U Trai, hynrei ka jingim ka jong phi pat ka dang ïai tuid ruh wat ha ka pyrthei. Ka don ka jingshah teh, ka don ka jingshah khum, bad phim lait. Phi shah teh beit, phi shakri U Trai tang ba ka pyrthei ruh ka dang bud ryngkat ryngkat bad phi. Bad kane ka pyrthei ka dei kata ka jingpang ïap shiliang, teng teng phi sngew ba kata ka jingshakri Blei ka jong phi kam poi shaei shaei ruh. Te dei mynta phi kwah ïa kane ka jingpynkhiah ha kane ka por kaba mynta. Hooid, phi ïeit ïa U Jisu, hynrei tang shiphang pat phi la poi sha kaban peit ïa ki phlim kiba dakait, lane ban kren ïa ki ktien kiba sniew, lane ban tharai sniew, lane ban kren ki ktien sih ktien sang, ne ban leh ruh ki kam thok kam thiem, ne ban shukor ban leh ïa ki kam kiba sniew. Hooid, phim kwah, hynrei ka don kata ka jingangnud na ka dohnud ka jong phi ba phin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Phim kwah shuh ban leh ïa kane ka kam, phi tip ba kane ka kam kan pynïap ïa phi, kane ka kam kan pynsngewsih ïa U Trai, hynrei ka wan bad ka teh ka khum ïa phi. Kumba ka long ka jingpang ïap shiliang. Ym dei ba u briew u kwah ba ka jingpang ïap shiliang kan wan, hynrei ka wan la ka wan hi. Ka long kumjuh ka pop, ka wan la ka wan hi ha ka jingim ka jong phi. Ka pop ka shu rung la ka rung kumno kumno re, bad ka pynïap shiliang ïa kane kaba kynja mynsiem ka jong phi. Nga sngew ha kane ka por nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Phi ïeit shisha ïa U Trai, tang ba ka pyrthei ruh ka dang teh ka dang khum ïa phi. Kita ki thied kiba kynja mynsiem kim treikam. Kita ki thied kiba kynja mynsiem ki pang bad ki shitom, bad ka shah teh, ka shah khum, ka shah set ba kata ka snam kam lah ban tuid. Nga sngew ha kane ka por ba ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Lada ka snam ka jong U Jisu kam pat ïoh rung ha kata ka jaka kaba ka don kane ka jingpang jong ka jingïap shiliang kaba kynja mynsiem, ngan da duwai ha kane ka sngi kaba mynta ba kane ka snam ka jong U Trai kan tuid ha kita ki thied ki jaw kiba kynja mynsiem ki jong phi, ba phin da ïoh khiah, phin da ïoh khlaiñ noh syndon naduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad U Trai, ha kaba nyngkong eh, ïa une u briew ba pang ïap shiliang, um shym la pynkhiah beit kumto hi, hynrei u ong ïa kine ki ktien, la map ïa ki pop ki jong phi. Kynmaw ïa kane kawei, ba U Jisu um shym la wan na ka bynta kiba hok. U Jisu um shym la wan na ka bynta kita kiba khiah, hynrei u la wan na ka bynta kiba pang. Nga sngew ha kane ka sngi phi pang ha kane ka jingpang ïap shiliang. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi la long u riewniam, phi la leit sha ki jingïaseng, hynrei kane ka pyrthei ka dang teh ïa phi, ka dang bat ïa phi. Phi kwah ban lait, hynrei phim lait. Phi kwah ban ïoh ïa ka jinglaitluid, hynrei phi dang shah teh shah khum haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Haba phi wan sha U Jisu kane ka sngi, haba phi wan, nga ngeit U Trai un ym kyntait ïa phi. Nga ngeit ba U Trai un ym ïeh noh noh ïa phi. Hapdeng kiba bun kita ki briew jong ka pyrthei, kumba ka long shibun ha ka ïing ka jong u, U Trai un attend kyrpang ïa phi. U Trai un peit kyrpang ïa phi ha kane ka sngi. Namar ba phi wan da ka dohnud kaba shisha. Phi wan da ka dohnud kaba thrang. Phi wan da ka dohnud kaba sliang. U Trai un ym ïeh noh ïa phi. U Trai un ym kyntait ïa phi. Kam pher phi don ïa kane ka jingpang ïap shiliang kaba kynja mynsiem, hynrei kane ka sngi phin mih na kane ka jaka, phin ïoh long u briew uba ïoh khiah baroh shi rynïeng, u briew uba ïoh khiah baroh shi mynsiem. Bad nga ngeit kane ka dei ka sngi ïa kaba U Blei u phah ïa kane ka khubor. Kane ka long ka sngi kaba U Trai u kwah ban kren kyrpang ïa phi. U Trai u ong, ngan pynkhiah ïa phi na kata ka jingpang jong ka pop kaba dang teh ha ka jingim ka jong phi. U Trai un pynkhiah, hooid, u ïeit ïa phi bad un ym kyntait ïa phi. Un pynshait bor ïa phi naduh mynta ka sngi, ba phin ïoh long shisha uta u briew ba laitluid na kane ka jingpang ïap shiliang kaba kynja mynsiem. U Trai un ai ïa phi ka jinglaitluid na kane ka pyrthei. U Trai un ai ïa phi ka jinglaitluid na u bymman uba teh uba khum ïa ka jingim ka jong phi. U Trai un ai ïa phi kane ka jingpynkhiah kaba kynja mynsiem. Kan wanrah ka jingkmen, kan wanrah ïa kata ka jinglaitluid ba phin lah ban ïeng naduh mynta ka sngi. U briew uba ïap shiliang um lah ban ïeng, hynrei phi lah ban ïeng naduh kane ka sngi. Une u briew ha ka Baibl um lah ban ïeng la shu wanrah ïa u ha ka jingthiah. Bad phi ruh phi sngew ba phi don kata ka jingthiah kaba kynja mynsiem ba phim lah ban ïeng, hynrei U Trai un pynïeng ïa phi naduh kane ka sngi kaba mynta. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. U Blei u ïeit ïa phi, U Jisu u ïeit ïa phi. Un leh ïa ki kam bah. Un pynïeng ïa phi ba phin long u nongphla. Un pynïeng ïa phi ba phin ïoh ïathuhkhana ba mynshuwa nga long ba pang ïap shiliang ha kaba kynja mynsiem, hynrei U Jisu la pyllait ïa nga. U Jisu la pynkhiah ïa nga. Bad U Jisu la map ïa ki pop jong nga. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi ba mynta. U Trai un leh kam bah na bynta ka jingim ka jong phi. Trai, kane ka por nga wan ban ainguh ïa me ko Pa. Trai, nga sngewnguh ïa kane ka khubor, A Blei, ïa kaba me wanrah ko Kynrad ha kane ka sngi. Trai, don shibun ki khun ki jong me, Trai, hooid kim mon ïa ka pop, kim kwah ïa ka pop, hynrei ka shu wan la ka wan. Ka teh ka khum, ka pynpang, ka khlaiñ ïa ka mynsiem ka jong ki ko Trai. Hooid ki shakri ïa me, tang ba kane ka pop ruh Trai ka teh ka khum ïa ka jingim ka jong ki. Ki sngew kumba ki ïap shiliang. Shisha ko Trai ka don ka jingïap shiliang ïa kaba me ko Trai men pynkhiah ïa kine ki khun ha kane ka sngi. Trai, nga ngeit, nga da bthat ïa ki bor jingdum, ïa ki bor bymman, ïa ki bor Soitan kiba khum, kiba teh, kiba pynpang, kiba pynshitom, ba kine ki khun kin ym lah ban ïaid ban ïeng. Kita baroh kan da kynriah noh, ba kine ki khun kin da ïoh khiah ha ka kyrteng U Trai Jisu. Me ïeit ïa kine ki khun bad me map nyngkong ïa ki pop ki jong ki ko Trai. Bad ïa kaba me pynïeng ïa ki naduh kane ka sngi ba kin long ki sakhi ki jong me. Trai, lada ka dei ha ka jingtrei, lada ki office sorkar ne ki office private ne ki dei ki nongtrei ha ki shnong ki thaw ne kiba don ha ka kam ka jam ka jong ki, Trai, kiba pher bapher. Trai, kumba ki kam ïa lade ba ki dei ki nongbud ki jong me, kumta kin pyni ruh sha ka pyrthei, kumta kin long ruh ha khmat jong me ko Trai. Ym dei ko Kynrad Trai kaba long shiteng shiliang, hynrei kaban da long beit pura. Nga da duwai ïa kine ki khun ïa ka jingpynkhiah kaba kynja mynsiem ha kane ka sngi, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga sngewnguh Trai me ai ka jinglaitluid, nga ïohsngew ka anointing ha kane ka por, nga ïohsngew ka jingpynsleh ka jong U Trai ka tuid ha ka jingim ka jong phi. Nga ïohsngew ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Haleluia, kaba u ong nga ïeit palat ïa phi. Ka tuid mynta ha ka jingim ka jong phi. Ka jingïeit ka jong U Trai, ka jingpynkhiah ka jong u, ka kam bah ka jong u ka tuid ha kane ka sngi. Ïa kaba phin ïoh noh ïa kata ka jingpynkhiah, ïa ka jinglaitluid kaba shisha. Namar ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa phi. Haleluia. Naduh mynta ka sngi phin long kiba la laitluid. Phin long kiba khiah baroh shi rynïeng. Phin ïoh khiah pura ha ka jinglong mynsiem ka jong phi. Phin shakri U Trai. Haleluia. Ngi ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka por kaba kordor. Me la pynkhiah ïa kine ki khun ki jong me ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Phin nang lah ban shakri ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.